po sa isinpat ha kabangayo ban beteng ya ka ban sam ya ka tin ka jong play pedeng jong fi ai ku play pi baro ki ba sa score ya ne ka tin ka jong play ne ka por ka khubor ka kwa ban sam pedeng jong fi ka de ka khubor ka banga kwa ban beteng ina ka ka banga la dep hikai ha ka ne ka bladem sopang ka jingkhot ka jong Jesus Christ yangi ha ki kintin ki bo Jesus Christ ong to boot yanga kini ki kintin ki bo Jesus Christ ong to boot yanga ki don hadu prasin ha ki gospel kini ki jingkhot ki bo Jesus Christ u khot yangi ban boot yu shaki kerdan ki bo pher hagade ke bala dep ngala dep pan hikai sopang ka jingkhot ka baningkong ko utrai yangi kini ka jingkhot shaka jingpen im ha ki kintin ki bo ong to boot yanga pila ban shem mi kata ka gospel ka jung yonis kalong ka baningkong ka dekhot ka basau pulai henrei hani ka por pan e kwa ban ya pusan bat pi shaka jingkhot ka ba ar ka jung Jesus Christ singi kata kalong ka jingkhot shaka jingpynkyrpang yala di so try lani ka jingkhot ban long ki sunran ki jung try agaba ngini shim yani kintin ki bo Jesus Christ ong to boot yanga pila ban puli kata ka gospel ka jung Matthias kalong ko pra ka dekhot ka ba ar pu ar Jesus Christ wong ini kintin wong gumni henry Jesus Christ ula ong hau but yanga bat I ikibayam kintep ikibayam jongki but yanga I ikibayam kintep ikibayam jongki lading isu puli gumni nginam sungthu kamut ayu ini kintin I ikibayam kintep ikibayam jongki tiang ini sedang ban puli nadu ka dekhot ka ba khat pra terter kanang bangin snguthu ayu Jesus Christ udon ye kaban ong hapdeng chungi kani ki jingkhot ka Jesus Christ sha ka jinglong sunran ti ka jingkhot chu try ningkong yangi habo khot yangi sha ka jingpen em om tang bangin sumat tangi ka jingpen em hadin ba ula yo ban pen em ye ka ben sim chungi ublei ukwa ban ra pat ye ka jinglong ben sim chungi sha ki wei pat ki kerdan ki ba kham shaneng daga daw u khot ingi sa ka jingkhot banlong ki sunran ke ju banlong ki nong boot ke ju daga daw don bun ba ki kristan ki ba sakut ha ka jinglong men sim ju ki kimsan ha ka jinglong men sim namar ba ki shumat tangi ka jingpen im ki sakut pat ha ka jinglong kinjado jongki namar ba ki shumat tangi ka jingpen im kim pat ko ngu pat sa ka jingkhot jong ka jinglong sunran ka jingkhot sa ka jinglong sunran ka jingkhot sika jingpynkyrpang ka jingkhot ba pin sedang ban rung sika jingim ka bakin zaman sim ba pin sedang ban san ka jinglom sim pin sedang ban yo I ki kamba ka jing ublai ki ba sedang ban lepat ha ka jingim jong pi nang ni sakman nagadaw Jesus Christ u khot ni sika jingpynkyrpang tong ini sedang ban ta ban puli nadu ka de khot ka bakhat phra terter te so bangin puli hang ni ha Israel ka judon kani kata galong ha Israel ki judon ye kani ka kabu katagalong ladadon unu uriu crown ki jushim ye ka kabu ye ka ban boot ye ta uriu crown te Jesus Christ ro uri uta ken uba baro ki breu ki jupe khamat so Jesus Christ namar layo I u kumuta unong hikai uba crown tin ta kadaw don bon ki bakwa ban boot ye Jesus Christ hakadu ko por namar ki I u kumuwe na ki riu crown unong hikai hagabu kum ki ko por batung ini pej akadi ka khot ka ba khat phra terter ko ongkum ni ti habo Jesus Christ ulayo I ki pai ba babun saudong jong u ula hukum ban letno se siliang haga de khot ka bakhat khandai ti habo we na utaw nong tho ulawan bat ula ong hau Jesus konong hikai ngan but ye me kat saba me melai Jesus Christ te ula ong hau ki mersiang ki don ye ki thliu bat ki simbneng ki don ye ka jakari henrei u khon u briu don ye ka jaka ban bu yala ka khli hangni la don uni unong tho u bakwa ban but yo Jesus Christ kat shaba u leng baru Jesus Christ u jubab ye ka ni ka jubab hauni unong tho uang la me kwa ban long unong but u jonga medei ban long kumanga ban du no ye ki baro bat ban but ye nga kata de jing ong ju Jesus Christ hiau ni unong tho baladon so weipat usamlaru ubakwa do ban but yu Jesus Christ haga bukum gani kapor haga de khot ka ar puai wong gumni weipat nagita ki sunran ju ula ong hu ko try to sha bangangan let swaya ka ban tep ila ukpa
Henry Jesus Christ teu lo ong hau. But yanga. I ikibayam kintep ikibayam jongki. Hang ni udon unu samla ubakwa ban but yu Jesus Christ. Tang bau ang ngadong don ukpau jonga. Up ondang layo ban tep sho yu ukpau jonga. Tingan sawan ban but yame. Pitim nem don bun ki briu ki bakwa ban but yu Jesus Christ. Ki bakwa ban long ki senran yu Jesus Christ. Tang ba ka don ka ka babat ye ka jing im jongki. Uni samlaru ulong kumta. Ukwa ban but yu Jesus Christ. Tang ba ka don ka ni ka dustur lani ka niam. Ka ba ki jiu ki jule. Kata galong kumni. Ba ukon senrang unom patla ban mi na ka ying ka jong kupau jong u. Lani unom patla ban lek si ka jing lek ka jengai. Lada ukpau jong u udang im. Kani di ka por ka ba ukpau jong u udang im. Haba ukpau jong u udang don ha ying. Uday mo u uban hap ban pet yu ukpa. Baru hap ban pet ye ka ying ka sem ka jong u. Dini ka daw uang bangamla ban patmi na ying. Namar ukpau jong u udang im. Dengan apsua tat andaw la yap ukpa. Ban ngan sayo ban tep yu di hadin katangan sawan ban but yeme ong uni u samla yu Jesus Christ. Baru Jesus Christ pat u jubab kumni. Uang ladagadon ka jingpynkyi apo jo me ban but yanga. I ikibayap kintep ikibayap. Kabamun ladamedon ka jingkwa ban but yanga. I hakita kibabat ia kata ka dustur kinle makikay. Mamete penlait no ite ka dustur ka jome. I no ite ka dustur ka jome. Alewan ban but yanga. Fi yaw ni usamla kadon ka babat yu. Kata ka babat yu kadi ka dustur jong ki jiu. Kanyam jong ki jiu. Ba u hun unong patla ban mi na ying kat ba ukpa udang don lani udang im. Tu Jesus Christ ukwa ban i no ite ka dustur kanyam ay baki bale ikata kinle maki. Mamete sange no alebot yanga. Kata di ka jingong jong Jesus Christ yaw ni usamla. How ni usamla ka bat kadi ka dustur kabat kani ka niam. Henry ka jingkli ka long yang ayapi. Keipat ka babat yang ayapi. Hadin bangila kalabamun. Hadin bangila yo ika jingpenim. U Jesus Christ ukot yang ayapi siya ka jinglong senran. Ban but yu. Kei ka babat yang ayapi. Nama don bun ba. Hadin ba u Jesus Christ ukot iki ban but yu. Kim tre ban but yu nama don ka babat iki. Ki benut ban i no ya ka ba. Ki jumlin ban le mensua. Don ki babat ki dustur, don babat ka niam yaki, don ki balabat deka nam, deka buram, deki kerdan, haduk ba kimnot ban but yu Jesus Christ namar ba ki benut ya ka deka nam, ka buram, ka kerdan ki ba ki don. Labat yaki da kita. Don pat ki babat deki jinglong ki ba kinjado ki jongki. Ki ba kimnot ban but yu Jesus Christ namar ba kim patla ban ya lok bat kita ki aka ki jinglong ki ba kinjado ki jinglong ki ba rim ki jongki. Nanong ipi, kadon ka jingapir, hapding ka jingkhot, siya ka jingpenim, bat ka jingkhot, siya ka jinglong senran. Ka jingkhot, siya ka jingpenim, mdan kendon. Balingong mdan kendon namar, ya ka jingpenim iyo, de ka jingay da ka bangi ngay, bat ngipdiang yu Jesus Christ, iyo ka jingpenim. Henry ka jingkhot, siya ka jinglong senran, kadon ki kendon haka. Ki kendon kilong, kumbaw Jesus Christ uong yun usamla, lade memon ban but nga balong senran junga. Ino no ite ka dustur ka jongme. Wat batsu ite ka dustur ka jongme. Ya ka gurukom jongme ka ba jule mensua. Kita ki jing ki kendon ki bau Jesus Christ. Ubu ladangi kloy ban long ki senran ju. Nagadaw ki don sibun ki kintin ki bau Jesus Christ wong lemda me ino no, lemda me bread no, lemda me klet no, Jesus wong te. Lemda pi len no yalade. Lemda pi ba e ka ding pna. Pinom la ban long kinong but jonga. Kidon ki kendon. Henry kadi ka jingkhot siya ka jinglong senran. Kadi ka jingkhot pat. Ano ipi ban sedang ban rung siya ka jing im mensim. Ban sedang ban san siya ka jinglong mensim. Ban sedang ban mat iki ka kenja mensim. Hai ka jing im jonga jong pi nang ni siya kaman. Nakadaw Jesus Christ unom ino yang itang hai ka jing penim. Ukwa yang ibangin bud yu. Ban long ki senran jong namar udon sibun ki ka ba ukwa ban le ka jing im jong i. Habang i kloy ban long ki senran ka jong sa ko ipat ka jingkhot sa ka jinglong senran, ban long ki senran yu Jesus Christ, ka jinglong le kloy, ban jit ya ka lintikim. Dan bun ba ki bomnut ban ya ka lintikim namar ba, kitip ba ka de ka kerdop ka ba kim,
kiong nimnut ban ya nimla ban ya ki sngo ba kalong ka jing ka ba kraw ka jing jing kila de ki jet ban ya ka lenti kim don bun ki ba pet tang ya ka krdap ka ba kim Henry Kim ju pet pat shalendet jo ka krdap ka ba kim don you Jesus Christ wong te pila ban shemi ka ta ka gospel ka jing Matthew si ka long ba nyong ha ka de khot ka ba khat lai wong tom suat leng ba ka krdap ka ba kim na baga baklui ka krdap ka ba jlan ru ka lenti ka ba yalam se ka ban jot Henry bun ki ba yabsut ya kata Henry a ka ba kim ka krdap a ka ba wet ru ka daga lenti kan ban ka ban yalam se ka ban im a gilong kindiat ki ba shem ya kata hangiu Jesus Christ udon ya ka ban ong baga krdap ka ba kim laga kim Henry ka ban yalam pat se ka ban im kaban yalam se ka jing im ka ba kamen kaban yalam se ka jing im ka ban roy kerhai nagadaw waju pet ya ka krdap pet shalendet jong ka krdap ka don ka jing im ka don ka jing kamen jo ka jing im ka don ka jing kerku ka don ka jing man baha shalendet jo ka krdap nagadaw pet shalendet jo ka krdap waju pet ya ka krdap pada pi pet ya ka krdap pila ban shifting ritmen sim Henry lada pi penblin yela di ban pet shalendet juga kerdap syakati ka jing im juga jing kemen syakati ka jing im ka bala kerku syakati ka jing im ka roy kerhai nganoi pi pinam shifting haba pi jet ban yat lembaga ka kerdap ka bakim Henry don bun ba ki briu ki ba jet ban yat ya ka kerdap ka baklu namar ka ni ka kerdap ka baklu ka ni ka kerdap ka balong atrak ki khamat ka balong kring ki khamat ka ba ibang ne ban pet ka ba barok ki yat kala kerdap ka baklu hi ka dega kerdap ka ba im kat ba mon le kat ba mon pen sungubha be ye ka jingkwa brain ju ka do Henry ka bible ka ong ba kerdap ka baklu ka ban yalam ban se ka ban jat ka jingkhot yang ayepi yang in jet ban ya kerdap ka bakim la ka kim dang sedang la de pi mat jing mentale se pi ong nga la jet ban bot yu jisu nga mat jing nga mat ka jing sha kan bai nga mat ka jing sha kan no nga mat sibun ki jing kerdo ka jing mlilai kini tang jing sedang ka kim nang sedang Henry kat ba pinang yat utrai pi ka ta lenti ka ba kim kanang yar ka ba yalami pi ka jing ka ban roy kerhai ka jing ka ba man ba ka jing ka ba leng ba jong pi utrai unle ki kamba bat pinlong ka jing kerku shi ki we na ka jing ka ba mlong ye shi ka jing ka ban salong ye nang ne shikmat ade pi jet ban ya ka ni ka lenti kim ka lenti ka ba pi jet ban bud yo Jesus Christ nagadaw ka jingkhot ka jinglong sudran ka jingkhot ban ya ka lenti kim ka jingkhot ban ino no ya ka ba jubat yangi ban kloy ban du no ya ka ban len no ya ka ban kloy ban pensngo bahan no utrai nang ni shikman yanga pi ni ka por habo Jesus Christ la yo ban pen imingi habang ila ko ngu ka jingkhot ka jing pen im yangin shimin ka senjam ban pengkerpang ila di nang ni shikman nginong benut su iktuki baladam ino ang trying kwa ban ino no ikita barok sidin anam don ka wipat ka ban bat yang ngan jet bai ban boot ya me compare la dengan du no iki barok namar kata ketika jing senjam ka ba pi sedang ban pendam ya ka mon ka chu blai ban pen ko ngu ya ka jinglong senran ngano ipi don ye ka ba kraw ka ban ja ha ka jing em jong pi nang ni shakman yang in ko ngu ini ka jingkhot sa ka jinglong senran yang in long ki senran ki Jesus Christ yang ilong kidong bud kidong Jesus Christ nang ni shakman ublayun ker khuyi phi ban nga ngej scam dan ye ka ba kraw ka ban ja ka jing im jong pi hawa phi jet ban bud yu Jesus Christ ban ino no aka ki bo Jesus Christ wang ino no aka shadin blin ker khuyi phi nagabta ka buram ka jong ublay amen baramen ne ko por ngan duai biang namta jong phi ki ba sngap ni ka tin ka jong ublay ko pa nga wana khamat jome ne ka por ngai ngu na ka bantai kimin sin ke kodor ko tran Jesus lai ki ba jet ban snap ye ne ka tin ka jome ne ka por ya don ki ba pang ha pding jongking ai kren ka jingkhia ha ka met ka jongki nadu kli ka jan ba de ka jingjam snam u Jesus pen benai ka jingkhia kan wan ka men to pin long ki bala pen khia de ka bor ka snam ka kerteng ki Jesus Christ don ki pding ki ba don ha pding ka jing kerdu ka jing jenjar ka jing bom don kam don jam a kren ka jing kerkhu ka jome kan wan ka jing im jongki utrai ulong pendap ik jinon kam ke jongki nang ne shakman dona pedeng ki badon pedeng ke jing ki thma ha pedeng ke jing kotlat ke jing im
Ngadwai men ra men kentiu men pentingan men pensat bor iki. Ngadwai rukum su ablaidon pedeng ki ba kedrum kedram ka ying ka sem ka jinga dei sikurem ki khon ki kti. Ngadwai ka jingpen khia ka jome ka long hing ka jongki. Yo kenti wei pui ki khot ka ying ka jongki. Pen em ki pelat iki. Pe me ka jing em bat ka ying ka sem jongki nang ne shakman. Kerana ka jingker khu ka kerteng Jesus Christ. Makin roy kin man bah kin kot kin khia kran nang ne shakman. Na IT no I wei pui ki besngap ya ka ktin ka jome ne ka por. Na IT ki kti blai ka jome. Me men yalam me men betin iki. Men ai bor iki. Hai ka kerteng Jesus Christ ben Nazareth ngadwai. Amen. Amen. Ublen ker khui film ne ka por. Ngin sei beteng pan hai ka jing hikai ki ban sawan pan. Nagabta ka buram ka chung blai. Amen.